Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng khun hinyo trap National Awakening Movement karakular ha kane ka election MDC sha ka KHADC kapan phai byang ya kabor ban a ya ka sernot scheduled tribe sha ki district council habaya kren mat kinong thok khobor hadien bala palat ya ki mat jingkular ne manifesto hajan umot jong utirat sing sim hajaka jong ka State Central Library Shillong working president ka khnam ulaong bakilalap bakidan shibun kijing bakla nadu bala a ya ka sernot scheduled tribe na ka office jong deputy commissioner katkum kajing ong jong u kamdan satya kajing pet benya kababyang ya ki application khamtam ha kane kapor baki briu kila ban apply ya ka sernot scheduled tribe lingba ka online shu ulaong bakatana tribal affairs ha ka notification ka balapan mi haus nam shihajar khandai spa anyo pusan kalabu katu katni ki kindon ban a ya ke sernot scheduled tribe working president ka khnam ulaong badan kam banchim khia ban aibor lada kila ai sernot scheduled tribe ya kinu ki bamdei hok katkom ka notification jong usnam shejar khandai spa prapho uba pasa ulaong baka sarkar kalabu kendon baki briu ki ban register ya ki jaka jong ki ha ka office jong deputy commissioner working president ka khnam ulaong bakidan ki jingduna ka bakrao ha ki an jong ka Khasi Hills Autonomous District ne ka Regulation and Administration of Land Act 2008 namar bakala ailat ikibriu ban register yaki jaka jongki uba pasa ula banjur ru baka council kadon kam ban pensuk yaki rukom register yaki jaka namar baki briu menta kindon kam yaka NOC na baro artli ki dor barshnong bat ki hima na ka bentaban register yaki jaka jongki haga council Joseph Ekudum, Syamstarunda, Reman Basayamat, Syai Maurin, Baristar Fortune, Kawas Basa, kita salam, bagi dalam Kristen dan Baksir, Ukertong jong kaseng kun hiutrat National Awakening Movement, Ukertong jong kaseng kun hiutrat National Awakening Movement, 6. Upaya kun nak hakanik election MDC, Mentau Sinem Arjar Aksan na ngakular scam baanda ngelajok kum MDC nanjai ne scam haki nongrim jong keseng bat ngan om ket seng dalile adu bendakut kasamoy trekam MDC wat apedeng jing jing tenju bat jing pensoi ke bebun juga persang ban penkelah ya kan nongrim bat kejuban lak kabang lak slay smat kaseng la pelaj ini kot jintular bat ya ke hagan election MDC AR kaseng kan tre apa kan yo ai jingjok kini gimat baro budin penterka mereka kum gila bu jintular smart fight la dengan perpenang ni pur bala pelaj ini kot jintular hagan election tuning tak tilang itu please pun nak kata jong dan ni kini ka gimat rekam jingkular kani election MDC kuni kaseng jadi ni ketu gidon di jingkular ka benengkong kadai banwanra ka jing trekam ka bakhuj ka suba ka council ka baar kaseng kan sim ye gisin jam ban penjanai ban penphai ka kharnit ban riu sik shedil yang kriti sensar kari India ka balai ban dawa badai ban penduk no ya ka paragraf 12 AA na ka kharnit ban riu sik shedil yang kriti sensar kari India ka basau ban penti kena ban pendek pensak ban penplan je ke bor like duit autonomous powers jong ke council ban lum jing tip alor barok di jaka ki puta ki badan apa uput usam jong ke council apa riu ban penlong an codify ya kiriti ki dostur ha ke it ki hima ki ilaka apa nyau ban penplan je ke pla pisa ke council ban penti kena ban yo ke jing tip ke babenia alor ke jing yo lum khajana ke sarkar jela nang baka council ru kan tip yala kabha kabapra ban pendu ya gejinglum kisa be an lang bagi hima bat ke council kaba khandai ban pentri kam hok ya ke trading by non tribal regulation kan khandai spa san pusau ban yadai ke khayi ke pateng trai muluk ban penkelai ki katu katni ki benta jong ke regulation katkum ke jingyat kapor bat ban pendu no ya ki license jong ki kam ki ba ukasi ulala ban trai
Kabasipau ban pendan kam ya ke trading by non tribal regulation khat khandai spa san pusau ban aim sim ki khun samla ban sengkam bat ban yo kam ala ka jela ka bakhat we ka an kam sya ya ki bomde ki kasi ban longrang ba snong ndai lalap ban ki snong ki ba ka jat bin riu ki bomde ki kasi ki long girang ba snong ka bawara e ka jingma halor ka hok long trai halor ka khandau ka siap namar kata ka sengkan penbej ya grukom trekam jong ki it ki hima ki ilaka kat kum ka jing aibor jong ka an ka bakhat ar ka sengkan penyo apat ya ka bor ban ai issue senot riulum shinut trap certificate da ka council bat ban dawaru ban penbej thama ya ka shinut tribe order khat khandai spa sanpo ka bakhat lai ka sengkan pentikna ya banang ni syakmat kan donno da grukom thungkam ka bakhuj basuba ha gonti ka badai ka bakhat saw ka sarkar jela lengba ka notification khat khandai spa prapuar ka penlong ban register ya ka khandau bat ka sarkar jela da ka pensiong nungrim na ka registration of land khat khandai spa pra ka khandau ka hap apo ka paratri jong ka sikshiding namar kata ka sengkan ya saj ban pendam no e ka notification khat khandai spa prapuar bat ban register no e ki khandau bat ka council ka bakhat san ka sengkan omri ban om shapting ban mi syakman na kamta ka daw ba jong ka jat bin riu Semua jong asik sidu. Kadai banyada ya kadai long kerpang jongki pai dulu. Dan kita ki tribes ban ong ang dia pok jala jong ima. Jadi ngila alap la bun tinggi senam benda. Baki don ki ba pendan bakala ya kan dia kategori sidu tribe. Ki long chua ki jong kamen chua ki kamau bah ya ka sidu tribe certificate la juain na kaliang jong ka district council. Om dei na kaliang jong ka state government. Nata kadaung i nadu baka simti ka state government ban ai kini sirul tribe khamta mandale ka online ki bon ba ki jing bon pek benya haba swaba ka DC office ne ka sarkar kan ai kini sirul tribe ka bawan ra pada ka jing turmur lari ka jing pendan kam bakala ya kata ka sirul tribe kategori dekani ka ke bana kalian jongi ngila ya sa ngila pek benya ba balangi boy satisfaction council kan penting kenapa kan dia ka bor ban ai kan ka senot riulom dari ka sirul tribe certificate kan wan phai biang sapo ka council nang ba ka don kata ka jit purking ka biang ba ha swa bangin ai ka sirul tribe certificate sia ki ba apply iso tu ban ka liang jong ka council ka don ni ka ban hak sim sai khasi tribe certificate hindi iyo iba kam darlong than hadu kata-kata ka ba purking nomor lagi ya coba kan ka notification khat nai spa ni pusan jong ka Ministry of Tribal Affairs kidan si bon bagi kendon kibal atho ang to baki taki issuing authority kibadan kita kibadan ni ka bor ban ai ka sirul tribe kiban bot renti bat hak tu ka khaknai spa ni usan la thoru balada lap bak kidan ki bor kiba ai ka sirul tribe certificate claim da bisarnya di ban pensitom nya ki tengi la don ni ki dokumen ki jongi ki baklan ki ba biang ba ki bangal ngila ban yasan bat keyboard pada page ban peti kenapa ka sirul tribe ban wan sini kabar pada kebentang ban register gi kendo katkum ka para tri jong ka sik schedule ka kendo ka hapo ka jumpe jing kemi jong ka district council bat baro hing iju ekran dagi babor ki nong ilam ki ong ba ka hok long trai halor ka kendo ka sia hering i ba ka sarkar jela hokhat kendai spa rabuar kapan wanra ya kena wei notification bad ko ang badai ban register no ya ki kendau ki siap apa di office bad ka sukar jela bad nakaliang ka jongi ngisim ba kani gede ka jingpun kan ladi kata ka jingkni no ya ka bor jong ka district council hak bai dei bad kendau ka siap ya nakaliang ka jongi ngin ya sa ya kani badai ban register no ya ki kendau siap apa ka district council kanang ban ngintip nadu hangno hadok hangno kita put usam jong ka district council kodan kenapa kanum don than kini ka je kini put nesam ngiyo i bahaba ka sarkar jela kaya keren ni ka jingya tengku put khamta me haba block 1 block 2 ni bala late city spot block 1 block 2 hitip ba ka je kini lani ka jingya ka je khaput ha block 1 block 2 kamli bat ka sarkar Assam
Hene kadai bat ka Karbi Anglong Autonomous Council. Kata kadai gajing sisa, tapi legislative semua kapur ro kitu inong yalam siang sukin ya tu ya katai. Na kata kadau ngi snow ba kalong ba kerpang ba. Ba kadai ka dus council ka bodon ni ka bor kat tung ka sidul hi ban pek ya ka jing ki kendong siap ki bodoh pok sam jong ka council hi. Ni tu ka land act jong ka dus council ka badang susian hi. Bat ngilap kam dalong mandatory han. Pi mentang ki ba kila ben register support DC la ben register apa dis council. Te ban register boro arjaka ka along ban benyo pa ba pada. Man kadang ka fee ba pihak sim. Dia nak kalian kejungi ngilalap nu ya kan ka act jong dis council. Ba ki long ki khomwen parat kan dia. Menta kinong susunong la dagi kwa bila register apa ka council ka egalanti. Kiap sim so ka kot NOC ka sunong. Nang pada habis sim saka dulir pen scam na kahima. Kihap rai kini baro dan kira semua council. Bat ngilap ba lembak kini gi stages iba ki haman yan kadang ka corruption ba deh. Pila pipe ni council kalau nak buat parking. Ya ka jaka ka bahapo 1,000 square feet ka bai ka sinong kalau mensim tang san sepat tengah. Dan isi 1,000 tengah. Kahima kalau mensim tang 1,000 tengah. Ma bat ka dis council kan sim kata ka bai registration. Bat kaba hetam ka pisa kaba council kala mensim kum kata kabai registration kam dei kaba khiatan hadu kata Henry ngitip ya kajing syaba ki babon ki sinong ki hima ki ra kim ya kat kum ni ka dor bala bot council ki ya la ka jong hi kahima ka sim man ka square feet kata tengah square feet kuar ki sinong dan banyak dalam ka jong sinong tinggi iba kam dan tan ka kajing ya baik ya nanti leni kata ka banwan ra ya kata ka sistem kemangong ngin pensuk ya baik ba namar ba ka huru-hura ba kani ka register ka dis council ki stages ki bon tiki babon ki pa yung no bahar register po DC office tang siling TV ladam ka kamsuk te ya kani ngasung dei ba ngi happy ban sim baik ba ban pendu ya kan notifikasi kena apa kuat jong ka sarkar jela bat ban register ki kendau baik hapo ka dis council baik ban long mandatory baik kenapa nginum dot ki kendau siap kinum suntut sakwi pada ki jela dari sakwi pada ki beri ki bam ki bala samana man thiet jaka hang ni kat kum ka lanton sara Untuk PE bola ka bunduk yang official kat West Park kat Islam issue pi ka jige ka di kata hadu ki kendek sedem ki beladam wat ki bang ru ki mi itu ya ka got na pot dis council haba ki don ki bokwa menseng business ne ki bu dekat jaka ka putar ki murgi semua ban yo ya ka loan ki bang ki babon ru ki mi itu tang mo ong mene ya kan dengan land act dengan dis council ngi hab ban penbaik cemai ni kan hak ta kan lenti bakan long pensuk yo pat ba bat haka bar pada ban penting na bagin pendek pensa ya ka kendau siap ko ong mene kan long ka babakla ba pin ong register hang tur ulang te menta arja ka register ka perkelumar yo pat ba bat lesi ka jingbo record ita kendau siap kan long ka babakla pada Mas impose berita apa i ketuka jialang ha pulo nakaliang jung setting tangan gawe yang inum yele politik sia kam sinong kam tha kom hima mo itai jikrpat iba nakaliang jung isu dai parteng teng nong ni ba ni sim ye ki isu ban job election dei bangi kwa ban pun urang ye ki isu mentang nong pi ka appointment of headman chief Dobal sinong ter kakanai spa sama kunai kadon jong hima melim kabadi ka bor ka iktir man itu iki dobal sinong mo kentir rang sinong kala nang tu ke ngindon ki parallel act mentah jong hima la ka jong ka council ka jong yo kawan ra ka jing kulmar hang no te ya kan iru ka jing pelat jong council ka di sian dang mentah syua ka NBC election te ka kumo nga ka jing setting ni kita kawai ba yo kan di tang syua ka election Natan ada election pada kila back to normal. Bawa kecik kila wan biak kumju. Lada kum kini ki notification ki an ki badon kam nganam ong tu badon kam. Hab ya at least bin ngi hab sim ya consensus jong ki dorasong jong hima ki it kilaka. Mo jong ki sing long kumi ki sunjuk ki sing samla sinong ki don mangi hab sim ki on board. Man penbait kenapa kan don consensus. Kenapa kan don kaji baik ya nanti. Makin ni ngimla man le harmonize election.
Marsendam election ngap sedang. Kenapa kan dong kejung mentoy upai baru usul tu kan ya ka an. Lalu ngisna ya ka an upai baru usul tu. Ngap try kan wadra kajung tu ko bocor ha. Sekolah itu nomor berapa? Mo kedor barkur. Kedai kawai nak bentak ki badon kamba. Lalu kawai nak mau bersih jangan diskonsel. Dor barkur. Lalu dan ni ki dor barkur kam dan jengmut ngini kan. Pi teka jingdon jangan dia jangan qualify yang ki dor barkur kadi ka bodon kamba. Ngau la slam balak. La slam balak. Lari man lek nadu mono ban qualify yang ki dor barkur. Mar kan ong ki dan mentang ha ka kobor ki pai ba ki nyoi. Ki penkelakur teng tha afit apok afit bet lalong. Kum nu kala man long ta. Pi nak kalian ngajongi ngilap ki brio. Ki ba lese ki bamdei. Ki kasih ki dan ni ka sudut tak serti. Tikini ki wara ki keluar. Ha kajai pun dia bajongi lada gim simkia ya ki dor barkur bat nak kalian ngajongi ka kadai ka ba don kabe bat suturat baka council kala wanra kala ko ya itu dah ka anya ka dor barkur. Nang bandang ni sakamat ngin pendek pensai kata ka reti ka dustur ka simjat simkong ngajongi pada kai. Jadi option Kam ban ong bait ma ban chulia tang ka fotobet penkela ya kajai ka khong ka jongpi do bom di khasi sobadi khasi kirane ki kelarani kumta gila tekani kalong ka bayat perca kalong biak barang bian ba ungindi ban ailat ko dikini ba nakalang ka seng hingi la da bu renti kumno bangini kun ya kane ka thama ka malaysia ki don ki we ki ba wan da ka ki but ki ba sian ka jongki ban yo ikane ka Chirul tribe kategori bakin yo igi benefits ki jongki pada haki benta ki ba buon pada